kani gadiga Batisi TV, bat pidang pet menta ya kamaran thing. Kublai ya pi baro, usnem thamai ubasuk bakamen, badap babiang bapahu pahai, bad bakot kiakrat ya pi iwei paiwei kibapet ya ke Batisi TV. Perlak ba hoj, pidang ya pet ya kamaran thing, bat ngau banker karkngor, mentang ya don hakni ke jaka, kasnong milim, kawadat thapha, balada fi poi, hak performance step kumba poi manga, penyi ba shat latap dakita sudah. Perlak ba menta usnem arajar khatpra, udai usnem, ubamangi kum ki pajba angi don hakakti jungi, ya kabor bat ka ikhtiar, banjit ya ki nong mikmat, ki ban let yasat bat tauan, haka yeng dorbar tauan jong ka jilla, na kabenta ka samoy ki sansnem. Yano ngin jit, yano ngin kintaj. Uei ukertong, ubala bit labiang, ni ubala i, banlong usimpa, usimsong, na kabenta jongi. Ngin hab ban kelatia keladem, ban perkhat puson bah. Namar ke election, kamdai ke tamasa, Henry ke kam bakentang. Have you really lived life to its full potential? Or do you feel stuck and have been watching it pass you by? Maybe so stuck that you believe it's who you are and lose sight of the person you can be. But here's the truth. Your life may be limited, but what you can do with it is limitless. Because there's God in you. You're like dragons mastered by weak men. And you're greater than you realize. Judo jinker men lada pim tip jingim kanam sha suki pin sa boy shala ka thong lada jinge ki bandungin nang tur shakrang waju kin randin namada shisha botilur ha uplay lem jingat pati. Hoy Q, hoy Q, hoy Q, hoy Q, hoy Q, hoy. Keskira slam wami katu da to ipor kanyat no I bun kiwa ngat wajing emi ukut kadu heini to wa ye jing kang yet men se mila de ka jing che open your luti der porwari stang yang pidewi.
yakababha tungit bachanya nginom du yaka ai ba jing shai bat ka jing shisha kin lam linti habang ikirmen yakala shai bat la shisni boy kill boy kill boy kill boy kill boy kill boy. Kani gadiga Batisi TV, bat pidang pet menta ya kamaran theng. Mentangan pulih ya ki kentin jingruai nakathup penyang lagadau ke jingruai ke belai kerteng ki sanliur kila jankut ki sanliur holok kilet pen scam ki paya pen sawa tingam syaki surok tep et miau laki jaklia letit jingkhang ba man ka tingkong bat ka kren te breu te blai habala jur ka kuak jan spong kasni belang shipor anlay. Meshwa and Melody, yeah, right. It ain't just another story, but every moment they spent together, we get to know them better and better. So here it goes, the story unfolds. Meshwa and Melody, are they made for each other? Surging right, yeah, pingy Shapang Meshwa man Melody Eka jengya kendo jongki Nyar bon shem ken kumaki This, set your differences aside. Love triumphs all that and makes everything slide. And with this song I bless you all to be strong, cause it's written down to be my Meshwa and Melody. Kana shisngi happen junkie yeah. Meshwa but Melody. So it's for the good, yeah. Shilan tagas ni They tang hap deng kajong ki Love should work out, yeah, it should. Hajing lesi kala Kum kajong ki Meshwa and Melody. Kani gadiga Batisi TV, bat pidang pet menta ya kamaran theng. Kitin jali pamina shintu jongpi serput serpai ya kidono jongi. Sam ki ba pumut pumat trong pi ka pindu pia pat pindu dam yang ni ku thấy pi sing yêu bi hen ba pun ki rang ki ki wen hit dem ba nyo ilya ka der pa trong pi hun trut paro shiski
chênh mút cha chênh e bom chữ cơ cả hiếm kinh giác ba y po y pin trong pi cả bên kinh đế ba pin nhấp mắt yang nghi cô thấy pi sing yêu pi hen ba bút kỳ răng kỳ kiều wen hi đêm ban yo y lia cả đời mắt trong pi hơn trớt para shiski bên xem các Kani kadiga Batisi TV, bat pidang pet menta ya kamaran theng. Dekat baar pat ka ong kumni. Halor rinsan berten pertat kiang. Baro ki deu kin satwa. Ban pensan lajing im mangkaryang. Dei ban kedup ban le jubha. Pen kuslai lei lusai pan ban kejit. Haba perdan kas ngutu. Basa tang kala shibit kan sadai kas ngi yaudu. Haken dong red gas la berthei jing iten ad bala bodu blei spa jing kerku ki dap ki shlei kari khasi ka telong karem pei kuku ken mau ya ka ni ka wei wat ya lingkar ba jing sngo pha per thei to da to ri ala rem pei la ya ki por ba la bun jing kala ki rem pei ru las dang bandam ban tra Linti bat sen kien la bun jing thala o la kled jing sneng I mei I pa kokun kien mau ya ka ni ka wei Wat ya lingkar ba jing sngo bha per thei to da to ri ala rem pei kayam ka ut ka mei ram au ko khun ka ri ba lei ngem yo sngo tungen pene jing ker khu blei a to ken mau ban ri la rem pei kokun ken mau ya ka ni ka wei wat ya lingkar ba jing sngo bha per thei to da to ri ala rem pei kokun
คู่ควรเกินเมาอยากกาเนกาไว้วัดยาดลิงการบาจิงเงาภาพประเทศตัวดาตัวรียาลาเรมไปKani kadiga Batisi TV, bat pidang pet menta ya kamarenteng. Kat khot balai pat ka ong kumne. Kila I ki por ki ya phi. Klei ki kular klem so thet. Ban kentur yashai namar kari. Ban kup bular rang dajit. Lang matla kini kerhai ki don. Thet tat da usbai rupa. Shipor ai ken masti kat bamon. Bashen ken salong lang kenya. Habang perkat ya pi Ko ba ye jong nga Ka no nga sngo ten na Wat la pi ngai na nga Buon sien do dut kat mang Ba phem don reng ka Henry tang mat phu sam khi jong pi Kaju parengka Ko ba I jonga na I chisha ya pi Ko ba I jonga na kula menta ya pi Bangan I junam ya pi Ha jing em jonga Bangan itu nam ya pi Ha jing em jonga Banga perkat ya pi Ko ba I jonga Kum usen tiêu ba pu I tenai Pi long kum uta Kirim yang senter balong jong hi Kipin kim dia yang Tang iwiat pu sam ki jong pi Kan pen hun yang Ko ba I jong nga I shisha ya pi Ko ba I jong nga kular menta ya pi Bangan I junam ya pi Ha jing em jong nga Bangan I junam ya pi Ha jing em jong nga Wala uslam kal erkin Wan bang na chop ya nga Bat ki jing ten ju ki ban ya nga Ka jing ye jong nga ya pi da Lay lay ka nom kila Ka nom kila Da lay lay ka nom kila Ko ba I jong nga I chisha ya pi Ko ba I jong nga kular menta ya pi Bangan I junam ya pi
Bangan itu nam yabi Hajing em jong nga Kani gadiga Batisi TV, bat pidang pet menta ya kamaran theng. Khot basau ka ong kumni. Sau na kisan liur pi pendap tiar. La ka pedok ban sip pura. Hakal yur basan pi sedang ban hiar. Syaki syra ban lur lengka. Tangki he saipan pi itu bha. Ban yo kaya sam kendang. Kun hajar ban yap tengan pim salia. Haba kepo lajong lakedang. Kani gadiga Batisi TV, bat pidang pet menta ya kamaran theng. Pat kad khot basan
ka ong kumni hey lok wat sngo thu bakla ho wat ong ashukran pathar ngamut baro kilong kumta mo ngam shem penrem salonsar lada phis ngomong ti map yanga tangba kawai gan yathu batang uta ubala bakla tang uhi ban sngo kendo tang bangi nong bela teman lek kumno ni bela baik tang ban yo lagi khapun det kan soi chi kat sia yo ngan sa lagi khun ki Jing du jing kermen kapen long yangi Ban shan ya hu play ka hok yang saki Wat ai jing isi kan te mrau shirta Ban put ki kintin sneng i mei i pa Lano ka perthei kan yo i yangi Sembo jing perkhat kin mat ya lenti Thang ya ka syarat hari ka badung Wat ai bakan lip wat po hapo krum Kamaya ka hok u barim namen wei u pen pnaya kane Pet yap na ka thok ki rong phong ka berthei da pen kop ya la de Ikhtiar ka menta ki thiet men barim ka wat ka ching star kini dei ban shim ngien pa la lingkor ngien thom shaki kliar haba kut ka ski ngien yo khulop sia kamaya ka ho quân sen ngâm chủ dọ ban thea ban dem marwa hidup ihab tristom bat ide ban kamai la ka chong hok haba ka jing snim ka thom bor na hang tu te pa jing pha ya ki kan kin dan ka bam sap kan tlor paro ngin yo i ya ka roi ka pan ngi kren ken ya phi ngin la be pan
Kani kadiga Batisi TV, bat pidang pet menta ya kamaran thing. Parlok bai kitu kilong ki jingruai jong katayau bat ki kintin jingruai nagathup penyang lagadau jong uba daminot J1 khar. Kathup jingruai ka bas ngau tenat ban sngap ka ba ketik jingmut bat ka ba hikai bat pen kan mau yangi ya ki kintin khasi paka ki bayar ke jingmut lah ka sneng ka krau ni ka perkhat ka yo ijngai. Sai sin pat parlok bai na kalyang jong au ban ker khar ngor ngai ka jingkhuble ya phi baro bat kin mau barabor ba kamarin ting ka bom kaksing kin yai sawa man ki jaka kan badang riu ka doitara kisur tenrai kin om jarngai. Jangkut kisan liur holok kelek ben scam kipaya ben sawa ting am syaki surok dep et miau laki jaklia let dit jing khang ba man ka ting kong bat ka gren de breu de play ha ba lajur kakwa jan spong kasni plang sipor onle halor rensan berten bertat kiang baro kidau kin satwa ban pensan lajing emang karyang dai ban kedup ban le jubha pen kurs lai lu sai pan ban kejit haba berdany kas ngotu pasatang kala sibet kan sadai kas nyodu